Te ha kane ka por kaba mynta nga wallam biang sha phi ïa katu ka story shaphang kine ki Muslim bad ki Khristan. Hooid, ha kane ka part kaba dang shu dep nga la ïathuh haduh ka jingdie noh ka jong u Esau ïa ka jinglong hynmen ka jong u ha la u para u jong u, u Jakob. Bad kaei kaba la jia ïa ka jingim ka jong ki. Bad hamar ha kum kata ka por hi, u Isak ruh ha ka jingnoh ka met ka jong u, ha ka jinglong tymmen ka jong u, ka la dei ka por ïa u ba un sa ïehnoh noh ïa ki, khamtam ïa u Jakob bad u Esau. Namar ka por ka jong u ka la dei ïa u ba un sa khlad noh na kane ka sla jong ka pyrthei. Bad kaei kaba la jia ha kane ka longïing longsem? La ong ha kawei ka sngi, u Isak u la phah khot ïa u Esau, u khun uba nyngkong u jong u. Namar ma u u kham ïeit ïa u Esau, namar u ju ïoh ïa kata ka doh syrwa kaba u Esau u ju leit kaban pynsiat mrad ïa la u jong u kpa. Bad hadien ba u Esau u la wan bad u la ong ïa u kpa, balei ko pa phi phah khot ïa nga? Bad u Isak u la ong, khie khun leit siat ïa ka skei, khnang ba ngan ïoh ïa kaban bam ïa kata ka syrwa kaba khatduh eh, ba ngan leit noh na kane ka sla jong ka pyrthei. Bad hadien ba ma me me la wanlam ïa kata, ngan sa theh ïa kita ki jingkyrkhu ha khmat ka jong me. Bad hamar kumta u Esau da kaba kloi u la leit ïa kaban beh ïa kaban siat mrad noh. Bad kaei kaba la jia, ka Rebeka hadien ba ka la ïohsngew kita ki kyntien kiba u kpa u jong u Jakob u la kren ha u Esau, ka la leit wut wut ha u Jakob bad ka la ïathuh ïa ki jingshisha baroh. Bad hadien kata ka la ong ïa u Jakob, lada ma me me kwah ïa kata ka jingkyrkhu, khie leit ban shim ïa u khun balang, khnang ba ngan lah ïa kaban pynleh ïa kiei kiei baroh. Bad u Jakob ruh u la kohnguh ïa kaei kaba ka kmie ka jong u ka la ong ha u. Bad u la leit shim ïa u khun balang. Bad ka Rebeka ka la pynot bad ka la pynsiat ïa kata ka syrwa balang. Bad hadien ba ka la dep ïa kaban pynbit pynbiang, ka la ai ïa u Jakob ba un leit ïa kaban ai ha la u kpa u jong u. Bad u Jakob u la ong, ko mei, kumno ngan leit ïa kaban ai ha la u jong u kpa? Namar u Esau u kongbah u jong nga u don da ki shñiuh suda ha ka kti ka jong u. Te nga pat ngam shym la don ïa kita ki shñiuh ha ka kti ka jong nga. Te ka la ong ïa u, wat khuslai khun ïa kata, khie leit ban shim ïa kata ka snieh balang. Bad u la leit ïa kaban shim ïa kata ka snieh balang. Bad u la wanrah ha ka Rebeka. Bad ka Rebeka ka la pynsop ha ki kti ki jong u Jakob. Bad u Jakob hadien ba u la dep ïa kaban pynbit pynbiang, kaba ka Rebeka ka la pynbit pynbiang ïa u, u la leit ïa kaban ai ïa kata ka syrwa doh balang ha la u jong u kpa u jong u. Te ha kane ka por kaba mynta ngan pynkut noh hangne bad ngin sa dang ïa bteng pat ïa kane ka story. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.